kaseng samla lengkedaj henin kejan miet khat sam tarik rempang kalayo ban penha perdano ya kajing rakhi le kemen jongka ya kajing kenjo jongka seng samla syau mau mer uba arhusan jubili rupa ha kaba presiden kaseng samla harengkat bat kidikot ha kajing asa khilang de kinong song kila penha perdano ya kalama jongka seng samla ya kabala kentiu ya ka ha kasau tarik uno pra hakani kasngi penhap lama kinong yalam jaka seng samla lengkedaj kila penlong de kijinga ko paper ki bakentup nadu ka fancy dress jongki hebren kajinga ko shat jinga ko ruai bat ki we hakabaki khon samla kila yo banya shembenta shitraham hakite kijinga ko hakabaki la yo ru ya kalat ban pen I ya laki sap ki phong bakidon kum kajing ai men sie mi kinong job ka seng samla kala sam de ki khusnam shaki hakani kajing penkut ya ka jubili rupa lawan ban sakhi lang da UMDC kenong po hakajing dan rengkat lang uba NS makdo rang ba shnong lengkedan samla bawan marwen presiden seng samla lengkedan ki seng long kemi ki dekhot jang kador bar shnong lambat kiwe halo lengkedan ya song sopi song san tapi dekat dan kemengat Dr. William Benoit Samuel Mentopan ninyo sa aku kakerten jong nga kade yai bus kamarwen nga aku mutir sing sim kublai chun ya kerteng Johnson scam along line asyong masa lang kedan blok 1 ngariam kumispai mentang ninyo pa sa William Berrimore jubli api barok bat ka kerteng jonga de Stevenson sim bat nga de na blok tu bat nga akum ubriu klau blai sibun mentang Didi pong pong ping pong salah lang dong tora kiti yong pi cha jong pen ki wi bong bong Didi pong pong ping pong salah lang dong tora kiti yong pi cha jong pen ki wi bong bong Jab life ho out of control auto ko karke goal होटो को करके गोल सीटे पर जाके बोल लाइफ हो आउट ऑफ कंट्रोल ऑटो को करके गोल ऑटो को करके गोल सीटे पर जाके बोल Anytime I see you, let me know about the plan and see, just let me go. I'm on my knees when I'm begging, cause I don't wanna lose you. Hey, yeah. Carbon Gong, you block 1, captain. Fast stay.
Wan sa Samla Mamuni Dingdo. Ban ya snok tilang hagabayde ban wanra ya ka songsuk ka songsai hagabayde ban wanra ya ka jingalong sitli jong ikun samla po snong po thau ngam tip monobade presiden menengkong jong ka seng samla snong hangni henrei ngasngo ban ai kuble ya kita kibalaseng ya ka ni ka seng samla snong ngangej ba hagapor basdang ya kanu ka kam kidon sibun kijinge kidon si bon kijing ya tunju kidon si bon kijing ya bom ya tu jing mot le se ha kato snam ka khandai spa khandai pupra andre namar ba kidon ki samla ha kato ka pol le se ki bayo i jingai na ga benta ka snong lang kadai ki la seng ya ka seng samla da ka jing tumu ban wanra kat kum kate ka moto ka baki samla kidon hadu menta kate ka moto ka balaseng nadu usnam ka khandai spa khandai pupra kendit ki bat yeng ki benle ayu mo kendit na kai ka daw yeng benle ayu kasa hapi kum ki samla lang kadai bapin perhat kendit habong kendit kum batai asan raba snong menemo kum bayuk tong beseng ni kendit namarba kadon ke ke bajia ka ba hangi nyimpoi perhat kata kawan ke jing kendit ngiki habang idon ke jing kendit ngiki na ka bangi song na ka ba na ka ka bangi don bat ngiyeng balai gini ki kentin kidon bakai kitmu ayu gini kinong yalam ki bamansua ki bu ya kani ka moto ka dei kata kathong lane ka nongrim ka bakum ki kun samla kidon nang nesya khaman nga ino aki kun samla ki ba mentaru jong ka snong umlang kadai ha ka ba ki nongseng ki ba mansua ki bu ye nai kitin kendit ki bat ien na ka benta ban le ayu kasa api ni wan hang ni na ka benta ban ya kemen bat pi ban pensngau ye pi ya ka jing kemen lane ka jing yai lenti ka jong pi ka ba ar pusan snem kum ka seng samla snong ban haka jingyai lenti jong ki seng samla hapo lang kadai nginyai bakum ki samla pilale shibun ki ai naga benta ki kam hapo snong hapo thau kumbala keren presiden mene kala benlong hakaliang ka jingile kai kala benlong hakaliang ka pule ka puthi kala benlong ban wanra ai ka songsuk ka songsai kala benlong ban wanra ai ban rat ting khong ye gino ki jing sniu ki ba ki kun samla ki jongi ki don ki benta ban ngisngau ban ong ba ki khun samla khamtam hagani ga juk ka bangi em menta ki don shibun ka kamram ka bangi de ban le Okay. Tua Kapten Beningkong Blok 4 Kapten Nanta Treasurer James Haba Ndanma Inyo I Thapdi Beningkong I Pendap Kharpuri Naga Blok 4 Thapdi I Muslim Thapdi Shibu Nipi